Naliang jong pi bahing basem pi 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 ide ba kade jing bakla jong kani bakla ki ba share video na. Sino video jang bakla jang ka kini no hai ngesan mission. Lem no piong. Piong kum do ngam yo sngob ha. Kong ni tangi sim na ing jing bakla jang para jang ni ba ing ngesan bi tu ita. Kita bete ki ba ki lai ira ka jong ka khaman. Mo pila yu ide la ka jong ka khmat ta ke nyu tu ba pertu ne tu la su le kan kum tu na ba keno iki khna kasi te manu bam share ha ba yu i ka video ka ba keren persa iki kasi ba keren balik bom day hapo social media mo. Kubday ki viewers ki parlok sa sisin pat lengba kanika video na khot ngawer ban ngapri yang sobhai pi sa sisin pat lengba kanika video bat ka ikata kamat kamakwa ban wan ra akmat jongpi bat ka ikaba kwa ban pasat jingmut lengba kanika video ba wei urang ba la file da ka FIR persya ya ki samla kasi da ka ba ukono ru ba dai ki samla kasi ki bapen sapriang stat dan ni bapen that ya kata ka video jong kata ka khana kasi kebasyong basa bateri stage po Bangalore rina kaliang jongang ni ngapen sai kendiat bat kat kom kejing UI bat kat kom kejing lap na UI ya ketika video lang ba ka WhatsApp group bat habang UI ketika video nga itu ba ketika video dai ba blackmail lani dai ba hak mano ya ka akal lani ba blackmail ya ka persya ya ketika kena andai dai ketu hi kena ka bala expose hi daladi po social media bat pidai ban tip ru ba ka social media ketika public platform te wei ba pila expose po live video yanu pinang keno menta ban ong ba hidai kita ki kena kasi ki ba pen sapriang step Henry kejing pensapriang ngaso tu syai ba kejing pensapriang ba kejing kelas sapriang ketika video kedai hadin ba ketika kena kala pendon kambak lah ya kentin persya ya gari bergejat pendriu bat persya ru ki senrang kasi Henry wan la kataru nakaliang ke jonga ngala sim hadin ba ila kloy ban panmap ngala sim ba kedai tang kejing bakla hawat kamdai kejing map jonga teng jongka rikasi la ni hakar teng jonga jat pendriu re kejing map la ni kejing apil jonga kalong tang kejing pensnau pat jong pi pat ba la pilong kloy ni eman priang ya kata kejing panmap jong ketika kena lese don nak deng joki pasutu bakla kata Henry ngam sawi hab bat kalong syaka ika bom internet hadin ba UI ba utai urang ba file da ka FIR lada utai urang ba ukwa ka solution bat utai urang ba ukwa ban yarap iti kena kam dei ka lenti ba pin file da ka FIR Henry ka badon kam kalong ba pin ya selok iti kena ba pin ai ki kenja counseling lada iti kena lani lada yangi ki kun kasi namar bali pidei ban bisaru ba hatu ka dei jing bakla ka jongno bat hatu kejing keren kejing kentua ka kata madiong yano de manu bam snowram what your wiki de ngidang file FIR de kat notam la daki paradok ki parasnam ki keren persya ya gari berkejat penriu haba ya ladi kidang tegi kasi de manu bam bita ri ka ke badon kam kalong ba kom ki briu manu hi bala ban piang ngidon kejing bakla ngidon kejing duna ri haba ki kloy bat ban priang kejing bakla kloy ban priang kejing duna ri kamaram jongi ban pli kejing kang na kejing sniu ban wan phai si kejing pha de Henry ban ong pin file de FIR kalong ka ege bom donong rim bat kalong ka ege ba pi ben bitar bat pi kwa ban yele persya ban dama pi uri temen ya kipat ba jong ka bri nyok trap de kani kalong sa ka ege bom snau yahap bat kalong ka ege bom internet kem urang ba briu bala i ke jing muting perkhan ajaka ban ai ke jing selok ai ke jing pensai ai ki kenja counseling Henry pi simpen ban ya ka senjam ban file FIR de ba file FIR apa pi file ke FIR pimut banile persya ino hatu umdei pimut banile persya iki kun kasi hatu pimut banile persya yaki kun nyau trap jongi dila pimut banile persya yaki kun ki hajar jong ka bring nyau trap kat no ngin la banile persya kat yu pat ba jong ka bring nyau trap te kani ka ditang kajing pensngau na kaliang jonga bat balinga pensngau ru kalong ba hadin mangi i ketika FIR ngala yo ru ban ya keren bat i henmen jong itei kena unmen senrang unmen try mo unmen try but what maki ki bahayeng unmen jong ketika kena ha kejing ya keren bat nga udang pediang bat usno tu ba kam dei kejing bakla jong ki pat ba bat pensapriang tu ka video re kejing bakla hi kedei ka para jong ki kedei ka briu jong ki kedei ka bahayeng basam jong ki te kumno uni urang ba u file de FIR persya ki kasi boong ba pensapriang ketika video de kalong syak ege babakla de ke lenti ke badon kam la tapi don kejing seo kia nam tai de kena lenti ke badai bat ke badon kam kalong pin ai ke kenja counseling pin ai ke jing slok lah kanu komru ban pentingnya ni ki bahing basam ngathara ki bahing basam ki mat ke jing sosi ke ba sirkai hakum kan ni ke por ha ke ba yu i ke
hun la ne UI ya ka para ba le la ni ki kren ki tin ki bomdai ba persya ya ki imlang ka salang ba persya ya ka jat bereu ba persya aru ya ki kasam te tang kini hi kentin bat kani ka apil jongah ni ka long ba kani ke jing jia ka ba jia ti khna bengalur kan long ka nuksa ya ki wei pat ki khna kasi la kan thai ni sin rang ru ba ngidai ban nang ban penon kam ya ka social media ngim dai ban penon kam thala ya ka social media namar ka social media ka don ya ka message ka social media ka don ni ka jing hikai ka social media ka don ni ka jing sneng ka social media ka la ban pen sniu ka la ban wan yalam se ka jing bhabat ka la ban yalam se ka jing sniu de link ba ka ni ka video ngidai ban nang ni se khmat ban penon kam ka social media ban nga kentu jur hang ne ya ki mi ki paru ba khamtam ki khna ki badang hap ka tin age haswa ba pin ai ya ka mobile phone dan pin ai ki nuki teknologi ba ya dei ban penon kam ki social media pihak banda bisa ba pihak banda ai kata ka awareness dan ya ban sneng bahai ki ba kumno kinang ban penon kami ke social media khnang ba kanum don kanu ke jing babe khnam kanum don kanu ke jing le ran ya ki bahaying bahasam ya ki marjan ki marpa ya ki shnong ki thau ya ka imlang ka salang ya ka rib ke jat berview te tang kini hi kentin nga pensngau leng ba ka ni ka video bat ngatrai don nap deng jong pi ki bom sngau hab ka e ka bang pensngau bat ka e ka bang kren mentah ri kani ka long tang ka jing pensai bat ka jing pensngau na kalian ka chonga beisbut